Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but hila ban legu ban kuli da ke education loan. Hila ruban sekolah ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Ban persya jur halor ke jingpen ibor ke company Topsem ha East Giant Hills District da ke jingshim kabu ki barjala ban pha bom pha sho ya ki khasi ki ba persya ya kane ke company kumbalaja ha ka arpusau tarik unailar arjar arpulai ka seng hinyo trap youth council Ribhoi District ha ka laipau tarik unailar arjar arpulai kalami ban leta sendon da ki jingtho lani ki notice Syabun teli gidukan de daubilat bakerpat bakim de isu bandi yau daubilat Topsem. Yagani ke sengkalale hapok ke jingyalam jongu presiden uba Hercules Shooting, bat u secretary uba Tony Shella, rengkat katto kan ingut kidekot. Habakren syakilat patai kubor u presiden ke HYC Ribhoi District ulaong baka seng ke sngokia. Halor ke jingja ha East Giant Hills District bagi bor pulit kila bom lasyo yagi paitba tang nakadaw ke jingpen shit ki barjala ki ba penya ya ka company Topsem bat ka seng ka penrem jur halor ke jingle donbor ki pulit ki bala bom la syo ya ki pai ba tang nakadaw ba ki persya ya ka public hearing. Tena kalian juga seng hingga suban peremjur halor ketika jing thambor jong ibor district ya ki pai ba jong kajai benri hunya tep ka kajungi te kumba phi sakhi ba kala donru ka jing pensiet jong ki barjela ki bantre hangte hapo ka hangte hapo ka factory cement hapo isin jahil tena kalian jong ka seng hingi peremjur gitu ki barjela ki ba pensiet dan ban keren de kitin tomet ya ki prados nam jongi ba Hakta kedur kabangi ni nak kalian kikun juga beri nyerap imla ban priang dalil setia. Oh, hari ni kita singgah iba nak kalian jongka kihe jong company kila ong ba interminate no na nagin penduduk kami kita. Henry nak kalian jongka sang hingim imla ban priang tangkata kajing penduduk kami ki. Namar kini kajing penduduk kam jeki kapan artatin hingi. Hawat kila ban penduduk hangne hapo jela jungi Henry kila ban tap segwe ki jaka. Deka kajing sengau jungi namar kini ki beri kila pensiet. Dan hebat ki pensrah hiru ia kajai beli jungi ladan kami ki amdai tang ban terlimit ya kam jungi hende ka sarkar lade ki ka presiden ki dei ban kemardori kita ki breu haki kendon an ki ber khanang ba kinam jasu kum kine nane sakmat te kane ka jingmi jungi jong ka seng SSC Ribhoi district mta kasngi ban ai ya ki apil sya ki dukan ki badi ya kini ki tafsir siben kalong ka jingkerpat ba ki makiru ki dei bandan kaju kajing sokhya kumba sokhya ngi gi khun samla jong kajai mirip ba ki dei ban sim kata kajing sokhya kalong ba gen sange shwa mardor sipor bandi lane ban thit ya uneu cement Topsem namar ba ngi dei bandan kaju kajing snow namar ba lada ki perlo prasnam jungi ante kanne gingat kalanot namar ki khamtam kumba PE kamdei shu tangi kirang ba andre ya ki kelung kena bat kamtam ya ki kenthe barkatu kajing syok le yakin thai kalong ka ek kadu ka pangmet ba kumbile saki wei pulit la syok yei wei long kami bat kane ka kam ka bapo adu kata-kata balale dauni wei pulit mar kane ngimla ban priang hapo ka imlang ka salang jungi namar ban thambor ya ki kantam ya ki kenthai namar gisto haba ngi ong ba ya ki kenthai ngidei ban yada Henry maki pat ki bom na thi kim kenshu wala dei long kami tena kalian juga seng ngeu ban penremjur bat kane kajing apil jungi hapo Ribhoi kamdei tang hapo nang po enre haporo ki district
bangi apil ya baro kini kinang di ya kini ki top sim simen bangkin sange mardor ya kane ka jingdi jingki namar ba kum kadak bangin ya kersan lang namata ka jingdawa jong ki paiba hang te hapo narpo hakane ka jingbu apil jingi ha ki ngi sultanat ba kidan ki paiba habangi layo ban ya selok ba ki kila ai hi ka jingkersan hre ngin tepat ya ka ai ka ba ka sildan hre ka seng hi kan sabu budin pat ya kane ta hi ngiyo hi ka jingkersan ba ni iba kidan hi ki bala ya kagu ba kinambi ya mata sipwa